Khublei phi baroh, phi ïa peit ïa ka Khasi Channel, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor kaba shisien shi taïew. Ki mat ba kongsan mynta ka taïew ki long: Wan jngoh u Myntri ka tnat ri dohkha ïa ki kam ri dohkha ha ka jylla. Pynkhreh ka sorkar ban buh ïa ka Veterinary University bad ka jel ba thymmai ha Meghalaya. Da ka samla na Wahingdoh sei ka AITC ban ïakhun na North Shillong ha ka election MLA 2023. Shah pynïap ar ngut ki khyllung ha Nongrah, kem ki pulit ïa u kpa. Ïakhih ki nongtrei NEHU ban pynsngew ïa ki hok jong ki, ktah pynban ïa u nongleit nongwan. Mih ka iwtum ba shyrkhei na ka jaka theh ñiut ha Nongpoh, buh por shi taïew ka HYC ban pynkhuid noh. La duh ki rang bad thei ïalehkai ka North Garo Hills District ïa ka State Level Chief Minister Inter School Athletic Meet 2022. Bad kiwei kiwei de ki khubor. Mynta ngin ïa phai sha ki khubor bniah. U Myntri Khynnah ka sorkar kmie uba dei peit ïa ka tnat Information bad Fishery, u L Murugan, u la wan ïuh kjat ha ka jylla Meghalaya ha ka 2 tarik u Jylliew 2022. Ha kane ka jingwan jong une u Myntri Khynnah jong ka sorkar kmie, u la ïakren bad ki nongri dohkha bad kumjuh ruh bad kito kiba ïoh myntoi na ki skim bapher bapher jong ka sorkar. Une u Myntri u la leit ïuh kjat ruh ha kawei ka jaka ri dohkha kaba don ha ka shnong Umeit, Ri Bhoi District, bad u la pynshlur ïa kiwei ruh ban shim ïa ka kam ri dohkha kaba long ka lad ai kam ai jam ïa ki bad kumjuh ruh ïa kiwei de. Ha kane ka jingwan une u Myntri u la kren halor ki skim bapher bapher kiba ïadei bad ka kam ri dohkha ïa kaba la bei tyngka da ka sorkar kmie. Prime Minister schemes implemented all over the country. So now all the schemes, whether it is in Prime Minister Awas Yojana, it is in Swachh Bharat Yojana, Ayushman Bharat, Prime Minister Garib Kalyan Anna Yojana, our Prime Minister's vision, our Prime Minister's mantra is Seva and Seva ke saath transformation and Garib welfare, welfare for the poor. That is our motto. इसके साथ our government is moving. You see in our fishery sector, you can take it in before 2014 or after 2014. Before 2014, after independent, to the 1947, you take 1947 से 2014 तक केवल it's a meager investment, just 3 crores, 3000 crores only. But after Prime Minister Shri Narendra Modi ji took charge as a Prime Minister, 2015, Prime Minister brings one major scheme, it's a Blue Revolution scheme. It's an about 5000 crore investment in the fishery sector first time. It's focused fishery development and fishery infrastructure, and for that Blue Revolution scheme we brought our government. After that, Fisheries Infrastructure Development Fund introduced by our Prime Minister Shri Narendra Modi ji. This investment around 7500 crore within the 2-3 years case. You see, Corona समय Atmanirbhar package our Prime Minister introduced. In this Atmanirbhar package, fishery sector got 20,000 crore, first ever investment in this sector, 20,000 crore investment in this sector. So within 8 years, almost 32,500 crore investment in this field. Not only we are investing and we are promoting export, we are promoting the infrastructure development, fishing harbours development, landing centres development, seaweed cultivation, and cage technology. We are introducing technology in the fishing sector, even like this Himalaya areas, that hills areas, fresh water, aqua fresh water, cage culture, and seed hatcheries, feed mills, or processing units. Our PMMSY, Prime Minister Matsya Sampada Yojana schemes is supporting, and also this animal husbandry field, we are modified the schemes. That is, Rashtriya Gokul Mission we are brought, NLM, Phi kari animal husband, phi kari cow and goat, poultry. So this also is a model entrepreneur scheme. We are made it as an entrepreneur scheme. Our Prime Minister's vision is always we are encouraging the startup companies. So in this sector, we are encouraging the startup companies and individuals. Our youths is, they are not job seekers, they are job givers. That's why our department is promoting entrepreneurs in the feed mill or cow feeds. This type of schemes we are bringing. In these 8 years, in this sector, got first time as a ministry also, Fisheries Animal Husbandry, new ministry also. So I thank Prime Minister Shri Narendra Modi ji to brought this 8 year, within the 8 year, there is a huge investment, and our export target also in 2024, our marine product export, we fixed as a target 1 lakh crore turnover. Even the pandemic period, our import, sorry, our export is grown. Already our target is we achieved 59,000 crore in this year itself. So we, 2024 and 25, definitely we will achieve in the fishing sector 1 lakh crore. That I can see in the ground today itself. I visited two, three farmers, fish farmers field, and also I visited the fishing training center here. Those, the youngsters, Mahila of this Meghalaya, they are voluntarily come forward and they are themselves involved and they are come participated in the schemes. U MLA ka Jirang Constituency u la ai khublei ïa ki paidbah halor ka jingdap 30 snem ka jingïoh district ka Ri Bhoi District. Ka por nga sngew ban pynpaw ïa ka jingkhublei ïa baroh ki paidbah jong ka Ri Bhoi District hi baroh kawei ba ngi la ïakynjoh sha ka snem kaba 30 ha kaba la dep ïoh ïa ka district ka jong ngi. Bad nga sngew ban pynpaw ruh ïa ka jingkhublei ban kynmaw ïa ki riew rangbah, ki riew pawkhmat, khamtam i Dr. D.D. Lapang, iba la lah ban trei shitom ban pynïoh ïa ka district Ri Bhoi ka bad ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ha kaba ngi hap ban kynmaw burom ïa i late Father Sngi bad ki nongmihkhmat kiba la leit noh, i Ma G.D. Rymbai, i Ma Snomik Kalwing, nangta kiwei kiwei ki riew rangbah kiba la leit noh, kiba la trei shitom nangta ban pynïoh ïa ka district, kum i Ma Fleming, nangta kiwei kiwei ki riew rangbah, ki riew pawkhmat kiba ïadon bynta lang ban pynïoh ïa ka district. Bad nga pynpaw ïa ka jingkhublei ïa ki bad ka ïing ka sem. Bad kumjuh ruh nga kyntu kynpham ïa baroh ki paidbah jong ka district ka jong ngi, ki nongïalam na ki district ka jong ngi hi baroh, ba ki nang lah ban trei shitom kumno ba ngin kyntiew ïa ka district ka jong ngi ba kan long ka district kaba nang roi ha baroh ki bynta. Bad nga pynpaw ruh ïa ka jingkhublei ka sngi burom kaba kyrpang naduh u khlieh duh jong ka district, Deputy Commissioner, SP, ki officers baroh ha ki department kiba pher pher kiba ïadon bynta lang kumno ban kyntiew ïa ka district ka jong ngi. Bad kumjuh nga pynpaw ruh ïa ka jingkhublei ïa ki MLA baroh jong ka district ka jong ngi, nangta ki MDC baroh, ki nongïalam ha ki seng bhalang, ki nongïalam ha ki niam kiba pher bapher, bad kumjuh ïa ki paidbah hi jong ka district hi baroh kawei ba kin nang kiew ha baroh ki bynta, bad nga kitbok, bad nga kitbok kitrwiang ïa ki ïing ki sem ki jong ki bad ïa ka district ka jong ngi ba kan nang ïaid shaphrang shakhmat ha baroh ki bynta. Khublei shibun. U Myntri uba dei peit ïa ka tnat Veterinary bad Animal Husbandry, u Bah Sanbor Shullai, ha ka 2 tarik u Jylliew 2022, u la pyntip ba ka sorkar ka la sdang ïa ka kam ban buh noh ïa kawei ka Veterinary University ha Kyrdemkulai, Ri Bhoi District. U la ïathuh ba na ka bynta kane ka university la mang ban bei 400 klur tyngka, bad mynta ka jingpynkhreh ïa ka DPR ka dang ïaid shakhmat. Kumba long sha kiwei ki state, khamtam ha ki BJP ruling state, ki ïoh ïa kine ki scheme na bynta ban ka benefit jong ki samla jong ngi. Kum kaba long mynta, Ki samla jong ngi kiba pule ïa ka line veterinary, ha, napoh state jong ngi, ïa pule shabar. Kaba jan eh ka dei hapoh Guwahati. U Assam la don la ka jong ka hospital, la ka jong ka university hangtai. Te lada phi shim ïa kine ki samla jong ngi kiba pule veterinary ne. Te lada kiba duk, kiba wan na ka ïing kaba duk, kiba pule katno ki kmie ki kpa hap die sa da ki masi, hap die sa da ki jingdon jingem ha ïing ban nang pynstad ïa ki khun ban support ïa ka expenses ka jong ki. Te da ngi la don da ka jong la jong hangne katno ka pynsuk ïa ki nongkyndong kine tai ruh, namar ha ka university kin don ki hostel ruh. Te lada phi leit shatai ka jinglut lehse sha kiwei kiwei ki state, phi la sngewthuh ka jinglut lehse lada ka long 1000 shi bnai. Hangne da long tang katno, tang 500 tyngka. Kata ka dei ka benefits mynta ki samla pule jong ngi kiba long interest ban ïa ka line veterinary. U Bah Sanbor u la ïathuh ruh ba ka sorkar jylla ka don ïa ka jingthmu ban shna noh da kawei ka jail ha New Shillong Township bad mynta ki kam ban pynkhleh ïa kane ki dang ïaid shakhmat. Just recently, last week, we had a meeting between the official of the urban department, the official of the jail and prison department, the Minister of Urban and me, we sit together and we pass the resolution, the minutes of the meeting. We have, in principle, we have signed also that the land comprises of 25 acre at Mawdiangdiang will be allotted by the Urban Affairs Department to the prison, Department of Prison, for the proposed construction of central jail. Central jail. And this existing jail at Jail Road will be handing over to the urban. And the proposal of the urban is to suppose, in future, the proposal is to construct the parking facilities for the general public, including stalls, shop complex. It will generate employment also for the, to certain educated unemployed youth. What will be the capacity of the central jail in Mawdiangdiang? The proposed central jail, what will be its capacity? 5,000. Central jail, 5,000. Inmates. 5,000 inmates. Inmates. 2,500 male, 2,100 female. We have seen that this proposal was there for quite some time, the central jail, but till now nothing has happened. Because I don't know what happened. The file is not moving. Nobody is interested to look after the file. What is this proposal? This proposal will benefit whom? All these things you have to think. No? If you work for the state, you have to think for the children. You have to think for the future of our children, the state, by setting up all this kind of benefit institution. But it is getting stagnant here. I don't know what happened. You Ka All India Trinamool Congress ha ka 28 tarik u Jymmang 2022 ka la pynlong ïa ka jingïalang ha kaba ka la thaw ïa ka unit jong ka North Shillong Constituency bad kumjuh ruh ka la thaw ïa ki tnat treikam jong ka kum ka Women's Wing bad ka Youth Wing. Ha kane ka jingïalang la don lang ruh u Doctor Mukul Sangma uba long uwei na ki nongïalam jong ka All India Trinamool Congress, Bah George B Lyngdoh uba long u MLA jong ka Umroi bad kiwei kiwei de ki nongïalam jong kane ka seng. Ha kane ka sngi ruh na ka liang jong ka seng ka la sei paidbah ïa kawei na ki samla kiba trei bha ha kane ka thaiñ bad kata ka long ka samla L G Bar Rynjah kaban long kum ka kyrtong na ka bynta ban ïakhun ïa ka election MLA 2023. Ha kane ka jingïalang la shim bynta kiba bun bah ki paidbah kiba kynthup ruh ïa ki longkmie, ki samla bad ki rangbah kiba hap hapoh ka North Shillong Constituency. Naduh ka student body bad ka youth body la pynskhem ïa phi ha kane ka sngi ka 28 tarik u bnai May 2022. Khublei shibun. Nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh, ïa phi nang ïatrei na ka por sha ka por na ka bynta kane ka bha ka miat bad na bynta kane ka party ka jong ngi. Khublei shibun. I want to thank all of you because all these years, in the years bygone, I have had the privilege to remain connected with all of you through my colleagues. I remember when I first stepped into politics, we were part of the ruling dispensation, and the MLAs representing different parts of the constituencies in Shillong were part and parcel of the team in the assembly. We learn from each other. We remain connected in our resolve, in collective resolve to build this state, irrespective of whether we were in the ruling or in the opposition. Our seniors demonstrated a public life which was completely guided by their sense of probity in public life. We did not see the kind of greed amongst our politicians of the past. We saw commitment and only the commitment to serve our people. And today, over the years, things have changed. That's why we have to realign and re-strategize our approach. We need to further reach out to the people to ensure that there is a strong, alert, vigilant civil society and vigilant, alert, and assertive members of the community, so that every politician will realize that we are under scrutiny. We are under scrutiny, that's why we have no space to do anything wrong. I samla L G War haba ïakren bad ki lad pathai khubor i la ong ba ka jingmih jong i shane shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election ka long namar ba ki party kiba don ha ka sorkar MDA kim shym la trei satia na ka bynta ki paidbah, hynrei ki la trei kiba bun ka kam ka jong ki na ka bynta ka jingmyntoi shimet ka jong ki. Kawei na ki jingangnud kaba i mihkhmat ban ïaleh ïa ka election ka long ban lum ban lang ïa ki samla, ban lum ban lang khamtam eh ïa ki paidbah kiba duk kiba suk, kiba duna ka ïoh ka kot. Kumjuh ruh ban pynteng lynti ïa ki samla da kaba buh ïa ki coaching center na ka bynta ka jingïarap jong ki ha kiba bun ki liang. Lah ban kdew hangne ba i samla L G War i dei na ka shnong Wahingdoh iba sah hapoh ka Block 1. Kaei ka jingthmu ka jong nga kaba nyngkong eh ba ki mat ba nga buh ka dei ba ngan kyntiew ïa ki youth jong ka jylla ka jong ngi, ym tang ha kane ka constituency, hynrei ha ka jylla hi baroh kawei. Namar ba ka jingjyllei jong ki drugs, ka jingjyllei ka influence jong ka alcoholism, ngi kwah ban weng bad rat dyngkhong bad lyngba kumno ba ngin rat ïa kita, nga thrang na mynsiem ba ngan ïoh ban plie ki society khnang ba ki longkmie ruh kin ïoh ban don bynta, kin ym donkam ban shong beit tang ha ïing, hynrei kin ïoh ban trei ban ktah, kin ïohi ïa ka pyrthei, ym ban tang shu shong ha ïing. Namar ngi ki kynthei ngi dei ban don ruh ka gender of equality hapdeng u shynrang bad ki kynthei. Ym tang ba ngi ong ngi dei ki kynthei ngi shong ha ïing, em. Ngi ki kynthei ruh ngi lah ban trei, ngi lah ban ïeng, ngi lah ban fight against anything ha kane ka jylla lane wat ha ka ri hi baroh kawei. Nga da thrang shisha ba lada nga ïeng na ka North Shillong kum ka candidate jong ka All India Trinamool Congress, nga ngeit skhem ba ngan ïoh hi ka support na ka liang ki youth, ki kynthei bad kumjuh ki rangbah. Bad ngan leh hi ïa ka kam ba ngan form ha ki society, wat dang ngam pat ïaleh ka election la 2023 ruh, wat dang ngam pat ïaleh ka election ruh ngan ym ap ba ngan hap ap haduh ban da jop. Hynrei naduh mynta hi nga la sdang ban phah lum ïa ki kynthei kylleng kylleng ha ka constituency ba nga kwah ban form ki society, namar ki don ha ki locality bapher bapher, ngim pat don ka creche, ngim pat don kine, namar nga kwah hi ba ngan wanrah ïa ka free education, free development ïa ki youth khnang ba kin ïoh ban leit ban pule, ba kin ym sakma, namar ngam kwah ka lawei jong ki khynnah samla jong ka jylla ka jong ngi ba kin sakma. Ha kawei ka jingjia kaba sngew shyrkhei, ar ngut ki heprit kiba shong ba sah ha Nongrah ki la shah pynïap dusmon ha kawei ka khlaw ha Wah Ktieh kaba hap ha ka shnong Nongrah. La ong ba kine ki khyllung, iwei iba 4 snem ka rta bad iwei iba 2 snem, ki la mih na ïing ryngkat ka jingïalam u kpa, u Bah Geoffreyson Jana, ha ka miet jong ka 30 tarik u Jymmang, bad ki khlem wan phai ïing shuh. Hadien ba ki bahaïing ki la wad ïa ki, ki la ujor syndon da ka FIR halor ka jingjia kine ki khyllung. Ha ka step kaba bud pat ki nongshong shnong jong kane ka shnong ki la lap pynban ba kine ki khyllung ar ngut ki la shah pynïap dusmon ha katei ka khlaw. Kane ka jingjia kaba jia kaba ngi kumba ka long mynta, kane ka jingjia ba sngewsih kine ki khynnah ba plie ar ngut shipara. Ngi na ka liang ka shnong te, bad na ka liang jong i rangbah dong ruh ngi khlem don kano kano ka jingïoh jingtip kaba ngi lah ban ong ba ngi la tip naduh kaba sdang. Ngi shu ïa ïoh khubor mynne mynstep, nga kumba hynñiew shiteng, i rangbah dong ruh ha kitu ki por kham hadien jong kata trai khyndiat ki la phone shuwa ïa i tang ba kim ïoh mynstep, ki phone ïa nga. Shu ïathuh ba u kpa jong kine ki khynnah u ïalam ïa ki mynnin. Te u ju ïalam kai man la ka por te kim da sngewpher. Te u khlem poi ïing shuh bad ki khun mynnin miet. Te ki da ïathuh hi, te i kmie jong kine kiba khlad i dei i bakha jong nga. Te i ong ba Bakha nga la wan pyntip noh sha thanat mynmiet 11 shiteng ki la ïaleit na ka liang ka ïing, hadien ba ki la ïawad kim lap. Te ka la kut noh kumta. Te bad ki ong ba mynta mynstep 10 baje sa na ka liang ki pulit ruh kin sa bud dien. Ïathuh tang kumta hi. Te nga ong to ym pher ba la leit sha pulit te ngi ruh ngi la sngew biang, ngi ruh ngin hap phah kumta hi. Te hynrei tang hadien jong kata kumba 8:30, 9 shiteng ïa i mat la ïoh phone pat sa na kiwei kiba ha ïing jong ngi hi, nga dei ba ha ïing phi bad kine. Te ki ong ba wan noh shane sha Wahktieh. La ïoh kine khynnah tang ba mei long shuh re, ki ong kumta. Te ha kata ka rukom, ha kata ka rukom ngi sa ïa wan poi shane, rangbah dong ruh la poi sha ma i ïa nga. Te ki na ka liang ka police department ïa baroh khoit la ïa pyntip te baran baran ki la ïa beh tang ba ka kam ka la long serious te. Na u barit la hap pyntip u kham ba kham heh, u hap khreh u heh, hap wan nangtu hap pyntip shuh kham halor te ka bam por hangta. Te na ka liang jong ngi te ngi la dum ka buit ka stad. Kum ka shnong ruh hi, kum ba ha ïing ruh hi. Ngi sngewsih ïa kane ka jingjia, long ruh kiba dang lui lui kiba pli 4 snem bad 2 snem. Te ka la ktah bha ïa ngi tang ba ngi kam mih mo shabar. Ngim lah ban pynmih da kano ka jingsngew ngi don. Te na ka liang jong ka shnong te ngi pynrem ïa kane ka jingjia bad khamtam ïa u nongleh namar kane ka la pynshong syier pat sa kiwei kiwei ruh ban da ïohi u sharum shaneng ruh. Ka mut ym don shuh ka jingsngew shngaiñ. Bad ngi khmih lynti ba da ka jingïatrei shitom lang ki bor pulit bad ngi ruh na ka liang ki para nongshong shnong bad ki marjan marpa baroh khoit ngin ïa pyrman bad ngi khmih lynti ba ngin lah ban ïoh kem kloi. Hadien ba ki pulit ki la leh ïa ka jingtohkit, ha ka miet jong ka 30 tarik pat ki la ïoh ban kem ïa u kpa kine ki khyllung, ïa kaba la suba jur ba dei ma u ba la pynïap ïa kine ki khun jong u. Hadien ba la kem ïa u la rah ïa u sha Civil Hospital, bad hadien kata pat la rah ïa u sha Sodar Police Station ban leh ïa ki jingtohkit kiba kham bniah. Ki nongtrei jong ka North Eastern Hill University hapoh ka lama jong ka seng All NEHU Workers Union ki la pynlong ïa ka jingïakhih ha ka 1 tarik u Jylliew 2022 ban dawa ïa ki hok kiba bun ki jong ki. Haba kren bad u Bah Napoleon Mawphniang uba long uwei na ki mihkhmat lane u nongshait aiñ lane u nongai buit jong kane ka kynhun u la ong ba kiba bun ki kam hapoh NEHU la shu ai jingïoh shoi lane shu outsource khlem da ailad satia ïa ki nongtrei jong NEHU ba kin shim bynta haba trei ïa kine ki kam. Regularization. Ka regularization bun hapdeng kiba trei hangne ki don kiba la palat ka 30 snem ruh. Ki don ba long ba 20 snem, ki don ba 10 snem shaneng. Kim pynïoh regular ruh mynta. Katkum ka hok ka long ba, katkum ka aiñ ka long ba lada kino kino ba la trei central government ka kam 10 snem, ki don hok ban ïoh regular. Hynrei kine haduh mynta ym pat ïoh regular. Kim ai regular. Te ki da ki ba ngi lap ka long ba ki RTI ki ba long ba ïa ki mon ban ai ki ai. Ki mon ban ai kim, ba ki mon ban ai kim ai. Te la kine bun ki leit sha court ka don ka lynti na liang ka aiñ mo na court. Te leit sha court apply ki kot ka bor ka jong ki. Ta bai tulop jong ki ruh ki barit. Te kata nongrim te long ngi ki la wan mih sha liang jong ngi, na ka liang jong ngi la form ka union. Ngi negotiate ïa ki halor kata regularization ïa ki. Te na ka liang, nalor ka regularization ngi pan ruh ka equal pay, equal work hapoh campus, hapoh NEHU Tura bad ha NEHU Shillong campus, Artillery campus. Te ba jia haba trei lang kajuh ka kam, iwei ïoh kham heh, ïoh kham heh ka tulop, iwei kham rit ka tulop. Te balei ka long kumta, kam lah ban long kumta. Te haba trei lang kajuh ka kam, dei ban ïoh kajuh jingïoh ïa ki. Ym dei ban kheiñ poh, ym dei ban kheiñ beiñ ïa no ïa no. Ai lang kajuh ïa ki. Na ka liang jong u ruh u la ong ba ka jingpynlong ïa ka jingïakhih ka long ban pynsngew sha ki bor pynïaid jong ka NEHU ba ki dei ban sngap lane ban sngew ïa ka jingdawa ki jong ki. Bun na pdeng kine kiba trei hangne, kine ba don mynta hangne bad Tura campus mo. Ki unorganized worker kein. Kiba jia ka long ba kim ïoh ïa ki hok jong ki kum ka maternity leave ruh. Lada don mano mano na pdeng ki longkmie ba kha khyllung, ki hap ban shim shuti na NEHU na jaka trei jong ki. Ne ki hap ban ai substitute ïa no ïa no ïa no. Ki lah ban hap ban thung briew, off shift ïa no ïa no ïa no. Shipor arpor kaba dang kha khyllung. Te lada ki pang shitom lah ban leh kumta, ki hap siew bad ki briew. Lada kim lah ban leh kumta ki sa beh kam ka jong ki. Ki la don ki khep ki siew bad dep ruh ba long ba na ka liang ki bor ba halor ka NEHU namar kha khyllung ki weng. Ïa kata. Nalor kata ki don ruh ki khep ba long ba ym don kano kano daw biang, ki mon ban weng ki shu weng, ki mon ban thep ki shu thep. Kam long fair ki. Kam long mo. Ka lynti kaba dei. Te halor kata ki nongrim, nana ki don shuh shuh kiwei ruh ki demand, sa nalor kata kum ka EPF, ka ESI, kiba ngi pan, ki hok jong ki nongtrei na bylla ngi pan, sa na shu VC. Ngi la ai por ki shi bnai tam. Hynrei haduh mynta ym don reply, ym don jubab, ym don jingthoh. Haduh mynta. Ki kheiñ ngim tip na ki kheiñ kum kino ngim tip ïa kata mo. Hynrei ngi ba long ka long jingmynthei. Nym patiaw. Ka don jingeh sa long tang kata ba long ba ngin pan ki hok jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi na ka liang ka union ngi submit ka memorandum jong ngi charter demand jong ngi te ngi kim pat jubab. Hadaw ban se ngi mynta mynta ka sngi 12 baje mynne ngi la sdang jingkhih jong ngi mynta sngi baroh shi sngi. Haduh shibit miet ruh ngi shibit miet ruh ngin thiah hangne. Kaba kim ngim pdiang demand jong ngi ngin thiah hangne. Kam dei ba ngi pan shalom shathem ngi pan bieit. Ngi pan ki lynti jong ka aiñ ka ri India. Te mynta la ngi mynta ngi sdang ka jingkhih jong ngi haduh shai mynstep. Shai mynstep, shibit miet ngi thied sah hangne. La shai mynstep 10 baje kiba donkam leit trei ki leit trei. Ka 2 baje ki wan join biang. La shai janmiet ruh ngi sdang biang. Mynta man ka sngi haduh ban pat ïoh. Te haduh kata ka long beit haduh sngi Thohdieng ruh kumjuh, Saitjaiñ ruh kumjuh. Saitjaiñ baroh shi sngi ngi shong beit hangne. Ki wan ki wan ngim tip. Da ki wan ki bor ba heh ngi ai kin peit ma ki ma lei ngim sngew ei kata. Ki wan ma ki, ki mon ban leit, ki leit, ki mon ban shong, shong, ki mon ban rung, ngim pynthut ïa ki. Kam ne na khmat ngi nam block kan ti ki ngim pynlait beit. Ta jong ngi. Te naduh sngi nyngkong ban wan bteng la sdang jingkhih beit baroh khoit sbak. Mi non ba leit duty mynno mynno, ngi sdang jingkhih jong ngi. Naduh la no? Sngi nyngkong bad sbak ar. Baroh shi sngi. Mynta next week mynta ka sngi lashai bad la shi sngi ka long shiteng sngi. Next week ka mut sngi nyngkong sbak ar ngi sdang jingkhih baroh shi sngi. Haduh sbalang ka mut ngi sdang jingshah thngan snem. Te na ka liang jong ngi ngin neh beit hangne ngin ap beit kaei ka jubab na ka NEHU da ki ai lynti ka hok biang da ai lynti ka hok ngim banse. Ba ngin ap beit haduh ban ïoh uto u soh kum ka hok ba jingshiang. Ka jingïakhih jong kine ki nongtrei jong ka NEHU ka la bteng shaduh ka step jong ka sngi kaba bud kata ka 2 tarik u Jylliew 2022 ha kaba ki la khang ïa ki kali ban rung shapoh ka campus jong ka NEHU. Kane ka jingkhang lynti kine ki nongtrei jong ka NEHU ka la wanrah pynban ka jingeh ïa uba bun balang. Khamtam eh ki khynnah skul bad ki khynnah ïalehkai sports ha kaba ki la hap ban shu ïaid da ki kjat ban poi sha skul bad kumjuh ruh sha ka jaka ïalehkai kata ka Sai Complex kaba don hapoh ka campus jong ka skulbah NEHU. Da ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingbym don jingkitkhlieh, ki bor kiba dei peit ïa ka jingkhuid jingsuba ki jaka theh ñiut kiba dei ban pynkhuid man la ka por, ka HYC Nongpoh Circle ka la ai por shi taïew ïa ka Dorbar Shnong Nongpoh bad kumjuh ruh ïa ka Nongpoh Town Committee ban pynkhuid ïa kawei ka jaka theh ñiut kaba hap ha ka dong Lumsohphoh. Kane ka jaka bret ñiut ka la dap da ki jakhlia kiba khlem pynkhuid mynta la bun bun sngi, bad namar kane katei ka jaka theh ñiut ka la pynmih ïa ka jingsma iwtung kaba shyrkhei bha. Ïa kane ka jingshisha la lap paidbah hadien ka jingjurip ïa katei ka jaka theh ñiut kaba la dap da ki jakhlia bapher bapher. Ïa kine ki jakhlia ym shym la bret ha ka jaka theh ñiut kaba paka kaba don ha Umshangling da bun bun taïew. Bad namar kane ka jingsma iwtung kaba shyrkhei kaba mih na kane ka jaka ka ktah ïa ka koit ka khiah jong ki nongleit nongwan, khamtam ki khynnah skul kiba ju ïaid ju ïeng lyngba kane ka jaka kaba don katei ka jaka theh ñiut. Na ka liang ka HYC ka la kyrpad ïa ki bor kiba dei peit ban shim khia ban pynkhuid noh ïa kane ka jaka theh ñiut hapoh shi taïew, lym kumta ka seng kan shim da kiwei kiwei ki lad ki lynti. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah babun, khamtam na ki paidbah ba ïaid ba ïeng lyngba kane ka surok, ki khynnah skul, bad kumta ter ter. Ka jingdon jong kine ki jaka pynlang ñiut lane ki jaboh kiba la wan lum ha kane ka jaka ka la pynlong ïa ki briew ba ïaid ba ïeng lyngba kane ka jaka ban thut namar ka la sma haduh katta katta. Wat shaduh sha skul kaba jngai nangne trai kumba katto katne spah meter. Ki dang sma ïa kane ka ñiut ka niar kaba ki la buh hangne. Te ka long kaei kaei kaba i sait met ban don ïa ka jaka bret ñiut lane ka sma iwtung kaba don hapdeng jong ka sor Nongpoh kaba dei kawei na ka headquarter jong ka district jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ban kyntu ïa ki bor kiba dei peit, lada dei ka town committee lane kino kino kiba dei peit, sngewbha ba phin weng noh mardor ïa kine ki ñiut namar kan long ka jinglehrain, kan long ruh ka jingkhlem akor ïa ka dong ka thaiñ, ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad ha kajuh ka por na ka liang ka HYC ym tang ïa kane ka jaka kaba ngi lap ngi ïohi mynta, hynrei ngi kyntu ha baroh ha man la ki dong ha sor Nongpoh hi baroh kawei ba kin sngewbha ba kin da lum da lang ïa ki ñiut ki niar. Ba ngi kyntu ruh ïa ki paidbah ba bun balang ba phim dei ban shim kabu than da kaba phi ïohi ïa ki jaka bret ñiut, hynrei ba phin wan bret ïa ki ñiut ki niar na ïing jong phi lane na dukan phi ha kine ki jaka. Hynrei lada ma phi kum ki paidbah lada phin sumar lane phin bret ïa kita ki ñiut ki niar ha ki jaka kiba dei, lehse kan ym lang eh haduh kane kumba ngi lap mynta, namar kumba ngi lap mynta don lut hangne ki ñiut kiba pher pher naduh ki Huggies, ki plastik, nangta ki snep syiar, ki snier syiar bad kumta ter ter. Te kumta ngi kyntu ym tang ïa kane ka jaka kaba ngi lap mynta, hynrei ha baroh sawdong jong kane ka area Nongpoh jong ngi, ba phin sngewbha ba phin da sumar, ba phin sngewbha ban da lum da lang ïa ki ñiut ki ñiar, ba phin ym ïa buh khlem akor lane bret khlem akor, namar kan long ka jinglehrain bad kan long ruh ka jingktah ïa ka khuid ka khiah jong ngi ki briew. Nga lei lei nga long kumne, nga dei u trai ba nga dei u nongpeit ïa kane. Te nga dei u malik dei na Shillong. Tang ba nga dei tang nongpeit. La katno sien nga la ong rangbah dong ruh ba un ïarap ban weng ïa kane ka jingsma hangne. Hynrei u khlem, u ong ïa nga to ngan sa leh, ngan sa leh kata, hynrei u khlem leh. Te ta ka daw kein nga ruh nga shem jingeh kein ïa lade, nga la pyrshang ban ïakren bad kiwei kiwei ruh ngam pei phang rashei shei. Te hynrei mynta nga sngewdon bok ba phi ïa wan phi kumne. Hooid. Te hato kumne kan ki khynnah, i khynnah skul i ki don ba ïaid ba ïeng nangne ki? Oh, ki don kein kiba ïaid hangne ong. Bun ba ki ong ïa nga, ki ong balei phi shah ïa kane ka dustbin ban buh hangne. Nga pat nga ong naduh por ba ki buh ruh ki khlem pan jingbit ruh na ngi kiba dei peit ïa kane. Te hynrei ki la shu buh hi, ki la shu aïu hi. Te ngi khlem tip ïa kane ka jingbuh jong kane ka dustbin hangne. Dei na ka liang ka shnong ne, dei na ka liang jong kano, jong ka town committee ruh ngim tip. Dei na kata ka daw kein ba nga sa sngewlyngngoh kein, nga sa ong ba, nga sa ong ïa u rangbah dong, nga ong katno sien, katno sien, nga ong to ïarap lem mo ban ïa aïu. Nga la ong te thoh noh da ka notice ruh hangne ba ngim dei ban theh lut hangne. Te kata ruh la shu kut da ka jingïakren, hynrei khlem leh kita ki jingïakren. Haba pynkhuid kein kane ka jaboh, kane ka sma public work la shah shuh. Ba ïa ka ruh ba ïeng kali public work ki briew sma jaboh. Bret te ym lah ong namar bun ba ki dei na, bun na ka kali. Lok ki bret ka snep kha sia ka ïa. Ngi ban shu pynkhuid ki jaiwan, pynkhuid ki ngot. Pynkhuid ki jaiwan tang ba ka jingsma te ka don ri. Sa ba shim dukan ba jynjar sa ba. Bang jaka ba. Sa ka la met te kham jur shuh shuh. Te na ka liang jong ngi ka HYC Nongpoh Circle ngi ai por ïa ki bor kiba dei khmih ba phin weng noh mardor hapoh shi taïew ïa kine ki ñiut. Ba lada phim lah ban weng noh hapoh shi taïew, na ka liang jong ngi ka seng ngi banse ban hap hiar hi ban lum ban lang hi ïa kine ki ñiut. Kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki khun samla jong ka Ri Bhoi District, na ka liang ka KSU North Khasi Hills District ka la lum la lang ïa ki khun samla ban pynkup burom ïa kiba la pass bha ha ki kyrdan bapher bapher. Baroh kiba la ïoh khusnam ha kane ka sngi ki long 104 ngut, ba la ïoh ban pynkup burom ïa ki da ka jingai sngewbha, da ki jaiñkup, bad ka jingïarap ruh da ka song pisa sha ki 20 ngut ki samla kiba wan shakhmat. Ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong ha Library Hall Nongpoh, ha kaba la leh kyrpang ruh kum ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba hynriew jong i Phadar Silvanus Sngi Lyngdoh, kum ka dak ban pynsah kynmaw ïa ki kam kiba une u Phadar u la sam bad trei na ka bynta ka Ri Khasi bad ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. La pynkup burom ruh ïa i samla Dr. Phiralin Amy Myrsing, iba la pass PhD ha ka line Sociology na ka skul bah USTM, iba la long ruh kum kawei na ki nuksa kaba bha na ka bynta ki samla pule jong ka Ri Bhoi District. ban siaw. I Bei i Pa ngim klet ei ei, ngi pran khlem ngim pynshah ei. Pynshitom, trei shitom minot. Namar ka thong kam dei ka lynti kaba ong kaba suk. Dei ka dap da ki khoh ruh ki khoh rang. Ki jingtynjuh ïa phi kum ki samla pule, jingpule jong phi. Hynrei lada phi minot ngin skhem ba kata ka jingthrang bad ka jinglut jong phi shisien ka sngi ka sa urlong. Kiba bun ki nongkren shakhmat ki la pynsngew ïa la jong ki jong ki bynta ïa ka jinglong jingman ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngam shu kdew tang kumne nga kwah ban ong. 50 tylli ki snem ki la tlun kum ka jingïoh ïa ka jylla ba pura. Nga kwah ban buh ïa phi ki samla pule khamtam kiban sa long ki asset jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin hun bad ngin pdiang sah ïa kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ban shu shim wai bad ai wai sah ïa ka synshar khadar. La ngi shim ba ka pule puthi ka jingnang jingstad kum ngi ong ka dei ka waitlam kaba nep, ka dei ka juk ka jong ngi. Ka dei ka por ïa ngi ba ngin pyrkhat ban kyrsoi naduh ka tyllong jong ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla baroh kawei. Hapdeng jong kita ki jingartatien kum ïakren barabor. Hynrei nga sngewbha ban ong bun sien ïa ka kynmaw ïa ka ktien. Hadien jong ka miet wan lap ka step u phyrngap. Hadien jong u lap phraw mih paw sien pyrni. Kita ki dei ki tactician kiba kum ka jaitbynriew kan ym ngam bad kan ym jah lano lano ruh. Bad ma phi ki samla phi long kita ki nongsaiñdur, ki nongprat lynti bad ki nongkdew lynti ka mynnor. Bad ban kdew ban treh ki shai ïa ka lashai ïa ka shisngi jong ka jaitbynriew baroh kawei. Namar ngi donkam ïa kita ki khraw pyrkhat kiba lah ban lam lynti ka jaitbynriew jong ngi na kawei ka jylli pyrkhat pyrdaiñ sha kawei pat ka kyrdan kaba lah ban ïaryngkat dor bad kiwei pat ki jaitbynriew ki marjan, ki jylla ki marjan. U MLA ka Shillong South ha ka 4 tarik u Jylliew 2022 u la plie paidbah ïa ka Children's Park lane ka jaka ïalehkai jong ki khynnah ha ka shnong Mynsain kaba hap ha ka dorbar shnong jong ka Upper Lumparing bad ïa kane ka jaka la shna ha ka jinglut kaba 26,44,000 tyngka ha ka jaka jong ka tnat forest. Haba kren ha kane ka jingïalang, u MLA u la ong ba kane ka park ka dei kyrpang na ka bynta ki khynnah katei ka shnong kiba hapoh 12 snem ka rta. Bad u la ong ruh ba ka jingwanrah ïa kane ka park na ka bynta ki khynnah ka long hadien ba u la ïoh ïa ka jingud ba ym don jaka ïalehkai ha katei ka shnong, kaba la pynlong ïa ki khynnah ban ïalehkai ha ki surok kali kaba lah ban wanrah ka jingma ïa ki. U la ïathuh ruh ba ïa kane ka park la wanrah lyngba ka AMRUT scheme jong ka sorkar pdeng. Bad u la ïathuh ba lyngba kane ka scheme yn dang plie shuh shuh sa ar tylli ki park na ka bynta ki khynnah ha katei ka constituency. Today we are very happy because this is the long, long aspiration of the people of Lumparing, especially Mynsain, because it is true. When I was first elected MLA, I remember one of the suggestions, sort of a memorandum which has been given to me is there is no space for the children, for the students to play within this locality. It's true, we don't have space to play. Most of the children, they have to face sometimes danger incident where they have to play on a motorable road. So with the blessing of God and with the support of the Dorbar, the society and every one of you, I express my sincere thanks to the Forest Department and also the Ministry of Forest and Environment, Government of India, where the last approval for getting this land allotted for construction of Children Park, I have gone, I went personally to meet the secretary of the Department of Forest and Environment, Government of India, where we have got the final approval, and accordingly, the land was officially allotted to the Lumparing Welfare Society as the host who will take care with the rules and condition how to run this children's park, to maintain it and to avoid people or anti-social elements to misuse this park, because as per the guideline, the park, the capacity of park is, the guideline, one of the guidelines is that those who can play are children below the age of 12. Ka KSU Mawlai Circle ha ka 4 tarik u Jylliew 2022 ka la rakhe ïa ka sngi pynneh mariang lane ka Environment Day kaba hap ha ka 5 tarik u Jylliew 2022. Hynrei namar ba katei ka sngi ka hap ha ka sngi U Trai, ka seng ka la pynlong noh ha katei ka sngi. Hashwa ban ïaid shakhmat ïa ka jingrakhe ïa katei ka sngi, la don shuwa ka jingïalang ba lyngkot ha Lad Mawlai Bypass ha ka shnong Mawlai Mawkynroh Umshing. Bad ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u samla Lambert Roy Shabong, u Environment bad Cultural Secretary jong ka KSU Mawlai Circle. La ïoh ïa ka jingkren na i Bah L Nongkhlaw ha ka jingïasynran lang jong u Secretary jong ka shnong, ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong. Ki nongïalam ka seng haba ai jingkren ha kane ka sngi ki la pynkynmaw ba kum ki khun bynriew ngi dei ban sumar khuid bad ban ïai pynjyrngam ïa ka mei mariang, bad kumjuh ruh ba ngi dei ban kiar na kaba shna ïing hajan rud wah, namar kane kan pynrit ïa ki wah bad kan ktah ruh ïa ki doh um doh wah kiba ju jngi laitluid ha kine ki wah. Ka lympung bah ïalehkai sports jong ki skul jong ka jylla ïa kaba la tip kum ka State Level Chief Minister Inter School Athletic Meet 2022 ka la poi noh sha kaba kut ha ka Sipalei jong ka taïew. Ha kane ka lympung ïalehkai ïa ka nam lahduh lane ka overall champion la ïoh ban rah da ki khynnah skul jong ka North Garo Hills District. Ïa ka jinglah jong kane ka kynhun ban ïoh rah ïa kane ka nam bakhraw tam jong kane ka lympung la lah ban ïohi naduh ka sngi banyngkong. Ïa ka jingkut jingmut, ka jinglen lade bad ka jingaiti met bad mynsiem jong baroh ki nongïalehkai ha baroh ki jait jingïalehkai bapher bapher. Kane ka kynhun ka la lah ban khur 11 tylli ki takma ksiar, hynriew tylli ki takma rupa bad san tylli ki takma rnong. Kaba la biang pura ïa kane ka kynhun, ym tang ba kin shad kmen, hynrei ban wanrah ka nam kaba khraw bad ka sngi kaba kmen na ka bynta baroh ki khynnah skul jong ka dong bad ka thaiñ jong ka Ri Lum Garo. Ïa kane ka sngi la wan ban pynshngaiñ da ka jingïadon lang u Bah Vivek Syiem, SP City, kum u kongsan, ryngkat ka jingïadon lang u Working President bad u General Secretary ka Meghalaya State Olympic Association, u Bah John F Kharshiing bad u Bah Finely L Pariat. Nangta ki officer bad ki DSO ka tnat Sports and Youth Affairs bad kiwei kiwei. Ngan rai kawei ha ka jingdon, ngan shna la ka lynti thymmai. Ngam sahlang ïa ka ri na pyrthei, hynrei ngan ba la ka jingshai, ngan leh la bynta la heh, hynrei ngam shym khuslai. Ba sngap tang sngap, ba bud tang bud, ba beiñ tang beiñ, ngam dap bynriew, ngan ïaid lynti ma dep, da ki tip ba ka don ka sngi ha la. Da ki sur ba ong ba ngam lah shuh, la phra ban leh ban siem ban phai ruh lap lynti. Ka shah ba phai la kut ki lad da ki jingpynli. Nga wan ban jop ban tur shaphrang, da la ur ngan ïaid ki biang. Ka mynsiem ka dap da ki jingthrang, kan ïaid sha la la jong ne thang. All of y'all have participated with a lot of enthusiasm. I know all of y'all have had fun. And it is this which most people say, this josh you have, it will take you places. Everywhere you go, fitness is the thing. And without fitness, you will not be able to do anything. Fitness will hold you in good stead in all the endeavors you do. You will be role models for most others who are probably not here. I would like to take this opportunity to congratulate all the 12 districts who are here. All the effort put by you. Some may have won, some may have lost. But what matters is the journey you have taken. And this 3-day journey is a journey which will be etched in your minds and your hearts. And you can be role models for others. Because in this journey, you have to put both mind and body in place to win. And this event is something where it'll give hope to others to do well, to perform, and to make your district and the whole state shine and take part in other platforms, in other events. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. Champion. The trophy for the runners-up among the girls category goes to Ri Bhoi District, winning four gold, seven silver and eight bronze. The runners-up trophy to the Ri Bhoi District from the girls category. Give a big hand to Ri Bhoi District girls. And the champion trophy goes to the district, which secured five gold, one silver and one bronze, and that is West Khasi Hills District. Among the boys, the runners-up team trophy goes to East Khasi Hills District, securing six gold, one silver and one bronze. And the champions trophy for the boys category goes to North Garo Hills District with eight gold, four silver and three bronze. Well, and now the overall team champion. To give away the trophy to this team, I would now request our Honorable Chief Guest, Shri Vivek Syiem, IPS, Superintendent of Police, Shillong City, to kindly give away this trophy to this special team who has really put all effort to achieve their goal. This is the North Garo Hills District, once again, with a total of 11 gold, six silver and five bronze. So congratulations to North Garo Hills team. Well, a big congratulations to all the teams of the 12 districts too. You all have put up your efforts in whatever you do. And still, all the best to you in your future. All right, may I request all those who have won trophies to kindly stand up there. May I request you, sir, our Honorable Chief Guest, Shri Vivek Syiem, to kindly lower down the flag and to declare the State Level Chief Minister's Inter-School Athletic Meet 2022 closed. Hashwa ban pynkut ngin ïa phai biang sha ki mat ba kongsan sa shisien. Wan jngoh u Myntri ka tnat ri dohkha ïa ki kam ri dohkha ha ka jylla. Pynkhreh ka sorkar ban buh ïa ka Veterinary University bad ka jail bathymmai ha Meghalaya. Da ka samla na Wahingdoh sei ka AITC ban ïakhun na North Shillong ha ka election MLA 2023. Shah pynïap arngut ki khyllung ha Nongrah, kem ki pulit ïa u kpa. Ïakhih ki nongtrei NEHU ban pynsngew ïa ki hok jong ki, ktah pynban ïa u nongleit nongwan. Mih ka iwtung ba shyrkhei na ka jaka theh ñiut ha Nongpoh, buh por shi taïew ka HYC ban pynkhuid noh. La duh ki rang bad thei ïalehkai ka North Garo Hills District ïa ka State Level Chief Minister Inter-School Athletic Meet 2022. Bad kiwei kiwei de ki khubor. Da kiti ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor mynta ka taïew. Ngin sa ïashem biang bad phi ha katei kawei pat ka taïew kaban wan. Khublei ïa phi baroh, bad thiah suk.